Ka Dorbar Shnong Nongrim Hills ha ka 4 tarik Naitung ka la pynshai ba ka No Objection Certificate kaba ïadei bad ka company Blinkit kam dei kaba la ai da u Rangbah Shnong marwei, hynrei da ka Executive Committee hadien ka jingïamir jingmut kaba bniah bad ba la ai ruh ïa ka ha ka kyrteng jong u nongshong shnong jong ka shnong, ym beit beit sha ka company. U Rangbah Shnong ka Nongrim Hills u Bah Bantylli Nari u la ai ka jingpynshai haba kren sha ki lad pathai khubor haba jubab ïa ki jingkynthoh ba dang shen jong u Chief Executive Member, CEM ka KHADC, u Bah Winston Tony Lyngdoh. Kane ka long halor ka jingkren jong u CEM ka KHADC. Ngim ong ba ngi pynrem ïa kane, hynrei ngi sngewkhia ïa ka rukom kren ka jong u ba u khlem ïoh pdiang ïa ka application na ka Blinkit. Nalor kata u la pynpaw ruh ba u Rangbah Shnong u la ai ïa ka NOC, ong u Bah Bantylli. Nga kwah ban pynshai ba ïa ka NOC u Rangbah Shnong um shym la ai da lade. Ïa ka NOC la ai da ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong Nongrim Hills, kaba don lai ngut kiba ïa soi kyrteng. Ka jingai NOC kam shym dei beit beit sha ka Blinkit, hynrei sha u briew uba kyrteng u V Kurbah, uba dei u nongshong shnong ka Rynjah, uba la ïateh kular bad ka company Blinkit, u la bynrap. U Bah Nari u la pynpaw ruh ba ïa kane ka rai ym shym la shim da kaba kyrkieh. Ka NOC ka dei ha ka kyrteng jong u V Kurbah. Kane ka dei kaba ngi na ka liang ka Dorbar Shnong ngi kwah ban pynpaw sha ki paidbah. Ka NOC kam dei kaba la shu ai khlem ka jingïamir jingmut. Ngi la ïakren sani halor kane ka kam bad ngi la shim bun ka por ban pyrkhat ïa ki jingmyntoi bad ka jingktah ha kaba ai NOC. Hadien ka jingïamir jingmut ngi la shim ïa ka rai na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah ba bun balang, u la ong. Haba jubab halor ka jingsngewkhia jong u CEM ka KHADC ba ka jingwan rung ka Blinkit kan ktah ïa ki 4000 tylli ki dukan ha Shillong, u Bah Nari u la ong ba ka jingpynleit jingmut ka dei ban long halor ki nongthied nongpet, khamtam kiba wan na ki longïing kiba duna ha ka kamai kajih. Halor ka jingong jong u CEM ba kan ktah ïa ki 4000 tylli ki dukan ha Shillong, nga tharai ngi dei ban phai khmat sha kiei kiei kiba kham heh. Ngi don kumba 6 lak ki nongshong shnong ha Shillong. Na kine 4 lak ki dei kiba trei middle class bad lower class, katba 2.5 lak ki dei kiba kamai kyndoi jakpoh. Kata ka dei kaba ngi la phai khmat, u la ong. U la kdew ba ka jingai duna dor ïa ki mar ki mata, discount, da ka Blinkit ka dei ka daw ba kaba ngi la kyrshan ïa ka jingtyrwa. U CEM u la pynpaw ba ka Blinkit ka ai 20 haduh 22% discount. Ngi dei ban pyrkhat da kumwei, lada ngi thied ei ei na Shillong ha ka dor MRP, ym don kawei ruh ka dukan ban ai discount lymda phi ithuh ithaw bha ïa ki. Hynrei lada ka Blinkit ka lah ban wan bad ai 20% discount, hato ngim dei ban pynshlur ïa ki na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah ba bun balang, buh jingkylli u Bah Nari. Na kata ka daw, hadien ka jingïamir jingmut, ka Dorbar Shnong Nongrim Hills ka la rai ba kan long ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong ka sor Shillong bad wat ïa ki district kumjuh, u la ong, haba bynrap ba ka Blinkit ka don jingthmu ban buh katto katne ki dukan ha Shillong. Halor ki lad ai kam ai jam, u la ong ba ka Dorbar Shnong ka la buh ïa ki kyndon ban ai kam nyngkong eh ïa ki trai shnong. U la buh jingkylli ruh ïa ka jingpynksan nia ba ki ïew online kin pynïap ïa ki ïew tynrai bad kyntu ïa ka KHADC ba kan ïarap ïa ki dukan trai shnong ba kin lah ban ïaknieh ïa ka ïew. Ka District Council ka dei ruh ban pyrkhat ba lada ki ong ka jingthied tiar online ka la ktah ïa ki dukan ha Shillong, hato ki jingthied tiar online kum ka Amazon bad Flipkart ki la ktah ïa ka khyndai lad? Wat la katta ki dang don hi hangtei. Ki briew kiba kwah ban thied na ki dukan kin leit na ki dukan, bad kito kiba thied online kin thied online. Nga tharai ba ngi dei ban don ïa ka jinglaitluid, u la ong. Haba kdew ïa ka jingkyrshan na ka liang pyrshah, u Bah Nari u la ong ha ka jingshisha, u nongïalam ka liang pyrshah ruh u la pynmih ïa ka jingkynthoh ba pynrem ïa ki jingkren u CEM bad pynshlur ba ïa ka license dei ban ai sha ka Blinkit ba kan treikam ha Shillong. Nga tharai kane ka kam ka donkam ban ïatai namar ka ktah beit beit ïa ki paidbah, khamtam ki longïing kiba duna ka jingïoh. The NOC has been issued by the Executive Committee, Dorbar Shnong Nongrim Hills, where more than three signatories are signed in this NOC, which the party we have issued as well is not directly to the Blinkit company, but to one person by the name of Vanita Kurbah, a resident of Rynjah, who have entered into agreement with Blinkit company. So the NOC is in the name of Vanita Kurbah. So this is the statement which we want to make it publicly from the office of the Dorbar Shnong. And the NOC also has not just been issued without any deliberation. We have been deliberating on this issue. We have taken up a lot of time to think about the pros and cons of issuing such NOC. But after deliberation, we have come to a conclusion and a resolution has been passed for the benefit of the general public. As the CEM has mentioned that it will affect the 4,000 shopkeepers or the 4,000 shop in Shillong. But I think we should see in a larger picture. We have 6 lakhs population in Shillong. Out of 6 lakhs, 4 lakhs are working class people, where they are middle class and lower class people. And out of that, around 2 lakhs and 2 lakhs and a half are people who work in by day, hand to mouth, as to say. It is hand to mouth, where they work in the day and buy their food product in the evening. That is where we are looking at. As what the CEM has mentioned, that 20 to 22% Blinkit is giving a discount. Actually, he should think, we should think out of the box. Since we are having only a monopoly market, if you purchase anything in Shillong, you purchase at an MRP, which means maximum retail price. No shops, unless you know them very well, they'll give you a little bit of discount. But if Blinkit can come with a 20% discount, should we not encourage him to come for the benefit of our general public? This is where the Dorbar Shnong Nongrim Hills, after threadbare discussion, we have seen that it will benefit the general public, Vanita Kurbah. So this is the statement which we want to make it publicly from the office of the Dorbar Shnong. And the NOC also has not just been issued without any deliberation. We have been deliberating on this issue. We have taken up a lot of time to think about the pros and cons of issuing such NOC. But after deliberation, we have come to a conclusion and a resolution has been passed for the benefit of the general public. As the CEM has mentioned that it will affect the 4,000 shopkeepers or the 4,000 shop in Shillong. But I think we should see in a larger picture. We have 6 lakhs population in Shillong. Out of 6 lakhs, 4 lakhs are working class people, where they are middle class and lower class people. And out of that, around 2 lakhs and 2 lakhs and a half are people who work in by day, hand to mouth, as to say. It is hand to mouth, where they work in the day and buy their food product in the evening. That is where we are looking at. As what the CEM has mentioned, that 20 to 22% Blinkit is giving a discount. Actually, he should think, we should think out of the box. Since we are having only a monopoly market, if you purchase anything in Shillong, you purchase at an MRP, which means maximum retail price. No shops, unless you know them very well, they'll give you a little bit of discount. But if Blinkit can come with a 20% discount, should we not encourage him to come for the benefit of our general public? This is where the Dorbar Shnong Nongrim Hills, after threadbare discussion, we have seen that it will Vanita Kurbah. So this is the statement which we want to We make it publicly from the office of the Dorbar Shnong. And the NOC also has not just been issued without any deliberation. We have been deliberating on this issue. We have taken such NOC. But after deliberation, we have come to a conclusion and a resolution has been passed for the benefit of the general public. As the CEM has mentioned that it will affect the 4,000 shopkeepers or the 4,000 shop in Shillong. But I think we should see in a larger picture. We have 6 lakhs population in Shillong. Out of 6 lakhs, 4 lakhs are working class people, where they are middle class and lower class people. And out of that, around 2 lakhs and 2 lakhs and a half are people who work in by day, hand to mouth, as to say. It is hand to mouth, where they work in the day and buy their food product in the evening. That is where we are looking at. As what the CEM has mentioned, that 20 to 22% Blinkit is giving a discount. Actually, he should think, we should think out of the box. Since we are having only a monopoly market, if you purchase anything in Shillong, you purchase at an MRP, which means maximum retail price. No shops, unless you know them very well, they'll give you a little bit of discount. But if Blinkit can come with a 20% discount, should we not encourage him to come for the benefit of our general public? This is where the Dorbar Shnong Nongrim Hills, after threadbare discussion, we have seen that it will benefit the general public of Shillong particularly, and even the other district of the state as well.